Nakamtaki video hakeleng ka pertai. Subscribe yu like napang. But like share ya ki video jong kaneka channel. Temu penyap ka Iran yu Netanyahu. Hadin ki jingyap jong ki he sipai. Bat ki saintis na nuklear haka jingter bom ka Israel. Ki he sorkar ki bahalor jong ka Iran. Kilayap haki jingter bom jong ka Israel. Haka step jong ka katlai tarik ujeliu arjar arposan. Ka Israel kala lech hirtma ya ki jaka bu tirtma. Ki jaka shna nuklear. Bat ki jaka sipai jong ka Iran. Kilat patai kubor jong ka Iran. Kila penskam ya ka jingyap jong u IRGC commander. U Hossein Salami. U Salami lolong ubreu ubah halor. Haka revolutionary guard bat missile program. Uhe jong ka Iran Armed Forces. Lane jong ki sipai Iran ru ulayap ki saintis na nuklear ru ulayap haka jing kruit ka Israel ya kan nongbak teran jong ka Iran Muhammad Mehdi Teranci badu Feredon Abasi kila syak penyap yatu ka Press TV officer sipai Gholam Ali Rashid ru ulayap haki jing kruit jong ka Israel kala kam ba ki jing terbom ya ka Iran lak thong ya ki he sipai Mbati ki jaka shna nuklear. Uhe jong ki sipai Israel. U Iyal Zamir. Ula ong ka puar bantrai kalawan. Om dai bantun slam. U Zamir ula ong. Ka Israel kam laap. Haba kaya kandu ya ka jingsyak berngam. Ula ong ru. Ka histori kala pen Batang ki bayale kin yo ya ka jinglait lut. Ki jing hertma ka Israel ya ka Iran. Kila kantup ya ka jing termizai. Bat ki drone. Sibun ki jaka shna tirtma jong ka Iran kila syak khrwet ki jaka shna nuklear jong ka Iran kila julor bha haki jing khrwet ka Israel namar ki jing julor bat ki jingyap jong ki he sipai bat ki scientist shna nuklear on kthong ka Iran yu prime minister ka Israel u Benjamin Netanyahu